Ka wah E Khasi kaba don ha Sohryngkham ka dei kawei na ki wah kaba don ha East Khasi Hills bad katkum ka jingïathuh uwei u rangbah uba na ka kyntoit Lulong Dongïew Pomtiah Sohryngkham, u Bah Charming Star Kharpran, kane ka jaka kaba don kane ka wah ka dei kaba la nam ha ka jingdon bun jait ki bseiñ, hynrei kiba kham paw dei u bseiñ uba la tip kum u Burmese Python. Ha ka 20 tarik u Jymmang 2021, u Bah Charming Star u la ïoh ban ring dur ïa une u bseiñ hajrong jong ki maw katba u dang leit ban ïaid kai sha katei ka wah bad u dei u bseiñ uba don ka jingjrong kumba 6 phut bad ka jingheh ka long kumba 1 inshi, 1 inshi shiteng haduh 2 inshi. Te katu ka jaka kaba ngi leit ma ngi dei ka jaka kaba shait khot ka, ha ka ktien shnong shait khot ka Wah E, ka mut Wah E. Te katu ka jaka hangtu pat, katu ka jaka, ha katu ka jaka ba ngi leit ma ngi pat, na kane ka side shane ka dei ka khlaw kaba don shane jong ka shnong Sohryngkham hi. Te na shiliang katu ka wah pat, ba ngi ïaid ma ngi pat ka dei ka khot ka Bri Utin. Te ha ka por ba ngi la jingïaid hangtu ïa sum pyngngad ba dei ka por ba ka long slap mala mala hangtu, ka long slap rang slap rang hangtu. Te shuwa ba ngin bam sha ïa ngi ïa sum ïa sait ïa leit kai ka don ruh ka sait ba kham jrong shapoh te ngam pat shu. Bun sien nga la leit shatu hynrei ha katu ka sngi pat ki don ki khynnah rit ki ong don ka sait ba kham heh hangtu hapoh. Nga ong nangno ban ïaid nangta te ki don ki thied dieng ki jyrmi dieng tu em. Te nga ruh nga pyrshang ban ïaid nangta te namar nga long interest bha namar nga sharing video phi barabor. Te por ba wan phai ha kata ka jaka pat ki don ki synrang maw tu ba hap kieng tu maw. Te ki don ba khynnah kiba la poi shuwa jong nga sha ka strong. Ki i te khynnah ki ïohi ki ong, ani ki bseiñ ba heh hangne ta. Ba khih ra nga sa wan tu te nga ruh ngam don jingmut her kumno ruh ba tieng ban ïoh nga shu kiew ba nangta synrang maw ba da poi hangta, shong khap tu phi la i tu ba nga ring ba chai u khlem khih u khlem stop. Te ki don ki khynnah hangtu kiba la ong ïa nga. Kane hap noh ha katu ka por pat da bring tu. Te kine ki khynnah pat ki la tieng palat te nga ai bat ïa u kamera nga ong shim bat noh nga kine kamera ni ka mobile. Te ap ngan shu peit ma nga sa leh tu te ki wad dieng ki ïoh ra kan ki dieng u dieng. Ïoh dieng don tu u dieng ba par hangtu ma tu u dieng ba heh hangtu. Te tu u dieng ruh u por ba par hangtu te nga ong ma shim tu ngan shim mut beh kan ngan mut beh noh namar ba i tieng da. Mut ra ban pynïap da kan mut ra ban atem ban pynïap ban tied mut ra. Re nga mar shim tu u dieng ma hap tu u dieng shapoh plum. Te tang sa shiphang na long thut kumto. Kung ko be chibum sa shapoh kung sha tu. Ya, kumta hi nga i ba u jngi. Te nga pa nga peit shin ha namar nga ruh ngam lah ruh ban i ma kum chu i tu bseiñ. Don pat tai wei pat paralok jong nga la ïohi tu video. Te kumno ruh kumno re mat i don ba ha ïing ba sah shapoh US. Ki ba kha. Te ki kylli hangta te ki research hangta na ki ong ba dei u Burmese python. Burmese python. Hoi, Burmese python. Te ki ong ma ki. Te nga ruh ngam pat long sure te dei sha u ei ma. Te don ba ithuh u khana tang nga ma shuwa por ba siat mrad kini don kini poh nangne na poh lam er kma ni ki briew ba dei shane shapoh. Ha ni mo nga. Ba sto. Don ba sah shapoh ba ma shuwa ki ong na ma shuwa ba ki don ki briew ba leit siat mrad sto em. Te ki leit siat mrad sto ha pdeng kata ka siat mrad ki jah noh uwei briew. Para nongsiat mrad jah noh. Hadien ta ki ïohi pat ba la rah pat sha shnong dieng la rah u bseiñ ha. Bad uta u bseiñ ba rah ïa u. Te u ong dei thik une u bseiñ ba nga shoot ma nga dei thik. Ka dei thik kum tu jaka. Ka mut u dei u species ba heh u species u dei u ba rit tharai u dei ban sa heh hi tharai. Te namar hatu sngi ba nga shoot ïa u namar ngam lah shuh ban estimate haduh katno ka dei ka jingjrong ki ban khein ban tad kan. Tang ba ban ïa kan 6 phut te um duna ra. Te bad ka jingheh jong u ka size jong u te la kumno ruh tharai nga shu peit. Te mut below jong ka 2 inshi lane 1 inshi shiteng jrong. Te phi la sngewthuh hi 1 inshi shiteng te ka don katno tu pait 1 inshi shiteng phi la ithuh hi. Te shu long kumta te nga ruh ngam don interest ra ban namar hatu sngi nga i kumto ngam don jingmut ra ban bom ban pynïap namar nga balei nga pyrkhat bha namar ki khynnah ki ïasum ïasaid bha hatu jaka em. Kata ka kshaid ba hapoh kata ba u jam to bseiñ ha por ba nga la kyndit na kata kaba nga kham hadien. Kata jaka dei jaka khynnah ba ki shu ïa jam ïa kynthih ïa kata. Te nga don arsngut kan namar da la pynïap ruh namar mynta te tip hi wildlife te ki strict bha. Te nalor kata te lada un ïap ruh un hap hangto ka um. Ki khynnah ki leit enjoy bynta man ka por te ngam tip da la u put tu bseiñ tu kaei ban mih na tu kaei ka shyieng ne ki shiah kaei ban dung ne tai na pyrkhat ma. Ai mat ïa man leit shakla namar um disturb te ma ngi. U kham disturb te mut ai man leit no. Jingshisha nga mut ring kham snem ha tu video tang ba long. Na kata hi kata ba hap tu dieng u pa lang ba tu dieng phin peit ba tu video phi i ba pan tu dieng. U don tu dieng ba cross tu ki maw tu em. U ïa shon nangtu hadien sa kiew hangtu synrang maw ïa ki ba kiew tu. Te mut ha tu por ba u kiew mu u stu strong. Te Tukdieng la long luid. Te nga shu pyrshang ban shim kan ïa u Tukdieng. Tukdieng ba la thiah te ma. Ban pynshim tu, du hap plum shu um kan. Ha tu ka por ba hap Tukdieng, utu ruh sdang thut. Sdang thut kan. Tu por la sdang thut. Te sa shiphang kita khynnah ruh ki la sdang ïa tiar, ki ong, "Ani ni nga te ngam nud shuh ban ïeng hangne tang tang." Te nga pat dang interest beit ban ring tu shai. Te hamar tu ka por ba la sdang ïa hla te khynnah te u jom noh jring shu um kan.